para contar aqui
Haganegi Ugirish Bakhuid, Tongin Duai, Nagabinda, Dari Kainga Sanjung, Daria Saturn, but Baraka Jimbaha. Nagabinda Reshalin Epeniao, but Kidbok Renyao, but Hinyungut Kikun, Nagabinda Bobinas Beniga Jinkoi Jinghia, Nagaklon Snam, Duai Nagabinda Varika, Marvain, but on hospital by Niga Jingoi Jinghia, Duai Nagabinda Everlasting Sitting. Ba Nagabinda Gajing Dumu, but Gajing Goi Jinkia. Duai Nagabinda Lili Linkoi, but Kiinga Sem. Duai Nagabinda Victor Mauli, but Magdalene Togni, Barakikun, Tigikun Ksium. Duai Nagabinda Kamensiam Jungi Boniface Karmuti. Duai Nagabinda Legistar Walang, Kenifast Walang, Jenny NC Walang. Bakin light nagajing tajing kum, but kum jur Sebastian Walang. Duai Nagabinda Gregory CM Bada Mercy Kola Walang Barsan Mutkikun. Duai Nagabinda Gregory's AM by Inkala Kabamut. Duai Nagabinda Ibor Nongzij Bad Imeldaris Bad Langut Kikun. Duai Nagabinda Jocelyn Walang Benyagajingoi Jingia. Duai Nagabinda Jonius Prodor Bad Porbin Dakar Benio Egasakram Jing. Kundiu Kurim, Duai Nagabinda Dapli Mary Paliar, Badegasngi Ka Jungi Medagasngi, Ba Jisu in Karko Kardo Karpang A, Duai Nagabinda Margaret Tongni, Barkinyungut Kikun, Nagabinda Gijing Dumu Jungi Baro, Duai Nagabinda Chesternel Karbani, Bad Aldona Kardesau, Bad Langut Kikun, Duai Nagabinda Emelinda Dingan, Bad Kinga Sem Barokaway, Duai Nagabinda Think Shine, Bad Miki. Bakinang Roy Hakajingid Uble, Duai Nagabinda Angelina Tongni, Barsan Ngut Kikun, Duai Nagabinda Don Kupar Yepiniao, Benkala Kabumut, Duai Nagabinda Lamprang Lenkoi, Nagabinda Ka Jing E, Bad Ka Jingkoit Mensia, Duai Nagabinda Kayingasem Jong Adranis Hujan, Ba in Yoga Jinkoi, Jinkia Met Badmensia. Duai Nagabinda Penshailang Varjri, Benyoga Jinkoi Jinkia. Duai Nagabinda Balarisha Mukim, Benyoga Jinkoi Jinkia. Duai Nagabinda Rina Mary Klep, Nagabinda Jinkoi Jinkia. Tingin yang, Simujing Ruai, number, Lai Spa, Lai Punyo. Lai Spa, Lai Punyo. Kawan banu maran mari Trai play jomna Dulai kan longkat kum kamon jomne Atrai alor jomna Kamon jombe kamon jungakan long Ladami mo dulai kan long Kohimen ko para ngi dapdaga jingomen mendagasngi namargane ga degasngi burom jonga jingaiti ya jisu haga temple bar haga ju ka por kane ga longasngi burom jong barro ki rinium bala shapen kantang haga jing shakri ya uble bad don born gi seng father seng sister bala it pen kantang nagabinda ga jing shakri uble Bad man kapor man usnem habang rake ya kasngi jinkantang bad ke jingaiti ujisu ak temple paro ke rinium ru ke kintiu ya lade syakata kasngi bakila penkantang ban shakri au trai to ke ngababu ya ke jing dumo jompi ban duai nagabinda baro ki rinium kumjuru yangi baro ki father ki sister ba shakri ya upai jongobele lemba ke jingim jongki lemba ke jingaiti Inang duairu bakit nang don born ngur ki kun samla shinram mat kinde ki ba pediang ya gane ka jinglong rinium ha ga jingim jangki ban long ki ba kam riubele kam kuwait ban shakri ya upai jongobele bar kindi borom ya kan nam jongo kris hamal laki jaka mal laki ri man laki snong mal laki jaka bam don ya ka jing tip ya ujisu Ngeduai nagabinda bahara jing dumo jangi hagane ki yukirish Bakhuid ba kabor jisu nampau hangi lemba
kalrukam bamayan kanamba ngilong kiba jiliu haga jinget berke jing syakri Kris. Daga jing riu blai ni duwai naga benda ka jing garku haga nega sngi borom janga jingaiti yau kulung ujisu haga temple. Ha kerteng upa badukun badumen sim Bakhuid. Amen. Kajingai jungo Trai jungiu Jesu Christ. Bar kajingi jungo blai. Lembat kajingi asilak jungo men sim Bakhuid. Kindon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Ko himmen ko para. Kadba ngirake kasngi buram jingai ti yau kulung ujisu hake temple. Nginam puson halor ka jingim jangi ivei pa ivei. Ngi ivei pa ivei ngilong kibayo pediang ya kane ka jimpen kantang. Lemba ka baptisma jangi. Ka baptisma kalong ka por janga jimpen kantang bat ka jingai ti ya ka jingim jangi hapo ka jimpet bat ka jing senshar jangu jisu unam penim. Kabamut ngila rai ngila smai rengkat bat ki kemi ki pa ban ya ka jingim ha ka jingkuid da ka balait luit na ka pop ten rai ko himmen ko para ngi sauto wat hadin ka ta ka jingaiti pen kantang ya ka jingim jangi sha ka jimpet bat ka bor jangu Kris ngila tur ruma bunsin bat ngila pen ken bat pela ya ka hukum bar ngila pensau si sat ya ujisu uba long uken rajangi nginang sange shipor ban pai biang sha ujisu ban puson halor bar ki jing dalot ki jing duna jangi knamba ngindup la ban stang temai sasasin haga nega sngi buram janga jingaiti ya ukelung ujisu ha ka temple nginang ken mau ya ka sngi janga jimpen kantang jangi kamdam nginang duwairu nagabinda ki rinium, nagabinda ki lindo. Ba ki bala klet ya ka jing karador janga jimpen kantang jangki. Ba bakiru kin kala ka bamut. Kinang kendiu ya ka jing kuit janga jing long rinium. Nagabinda ka burom jang uble jang ujisu haga jingim ka jangki. Ko Trai Jesu ngilong ki kun jame bad mela pen kantang bad pen karpang yang ibaro na kene ka perte ngilong ki kun bayo kata ka bo balayo kata ka bor ban pen klat na ka jing tan jang ne ka perte bad ka jing kring jang ne ka perte map yangi bun sin ha ka jingem jangi ngila itna dia ka perte ngila it palat dia ka perte pan ngila ngop sing ngop aga pop pen koi yangi taga snam bakardor ka jame nga pala how play modern board baro bade happy ko himmen ko para bangala le pop bun e da ki jimper khat breki tin breki kam breki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakrao e janga amar kata nga karpadi ka maria Bakhuid kabayai ka teisuti yaki angel bakiri kui bariapi ko himmen ko para bendubai nagabinda janga how Trai ublay jangi ublay badan bor bara ni sene yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jangi mbam jekat amen ku Trai to isene ku Trai to isene
trai to isene, ku trai to isene, ku trai to isene, ku trai to isene, urong ublay shadron, bahakin daw jing su, aki ben riu baro. Badon kamon baba Iya roya me Nginambang imane Ngiyay pendon burong Bagi semuya me Bagi semuya me Ku trai ku blessing Paron borbaro, kokon marway upa, kutray u Jesu Christ, kokon lambro dublay, bakit kipoperte, topyan kajing kerpap, tosyaw seneyangi. Detang mame bakut, detang mame utrai, uwe bahakita, mame ko Jesu Christ, mame bayay long play, hajing yalong kawe, baru mensimbakun, akamurang upa, akamurang upa. Amen. To nginia duwai. Ngiduwai nagabinda ki jing tumu baro. Baro ki himen ke para ke bashiminda online. Ngidon rangkat barngi mindaga sngi badnadu sngi toding sanbu sanbu hindringo ki himen ki para jongi ki bawan shimenda ya ka inner healing retreat bu ya ka jing tumu nakabinda jonkiro ha kane ka sngi kat ba ki penkut ya ka retreat jonki khillong ki kun ke badap da ka jing khoi jing kya met bad men siam paginang yo ro ya ka jimpen slaker pang jong men siam Bakhuid ha kane ka sngi borom jong ka jingati jisu ha ka temple Iduay na binda jumpi ve ro baga bor Jisu na man hiar halo jumpi lemba ka ne ka kinia ka kriyam Bakhuid Jisu. Koblay badan bor baro bayim junam ngi karpadrit ya ka burom bakrao jame bakumba ya ukun bala kamarwe jame laiti ha ka temple mindakasni ha ka ling jinglong do kumangi kumda hero ay ba mentarwa yangi hamehi daki donut bala penkuit pinsuba daw trai jingi Jesu Kristo kun jame uba im bat sensha rengkat bad me hake jingelang kaway jung men siem Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kajing pule na kakitab umalakhi nong yathuk lepa. Utrai ublay uangkum de. Hakmi ngapha ya unong lam khobor jonga banpen kre ya kalenti haswa jonga. Bat utrai ya uba piwat unwan kandit shaka temple jong u. Unong lam khobor jong kajutang ya uba pithrang e. Hakmi uwan uong utrai kipat manoken bala bansha ya kasngi jong kajingwan jong u bat mano bala banyeng enda upau naba ulongkum kading unong prang bat kasabon kinong sajan
un syongkum unong prang bat unong penkuj rupa bat un penkuj ya ki kun shenrang ulebi bat un prang ya ki kum ya kaksier bat karupa hadu bakin wanra ki jing terwa ki badai ha utrai nangta ka jing terwa jong ujuda bat ka Jerusalem kin salong ki ba pensngau bha ya utrai kum hakipor menbarim bat kum hakipor ki balalej kaktin jong utrai Isungu iau blei. Naga samar pusau nomor nyospa. Induai ke antifon ke paningkong. Kat nyospo. Ben real Bakhuid, Gamawat Gak Maduble, Kentiu ki kliker dom barim bun rong usim burong, une usim burong, Trai kau mor hatma, Plito pliwan ke dom barim bun rong Simburom, une usimburom, Trai ki payapom, Gani kajai ben real Bakhuid, Kabawat kak marumble. Kajing pule na kasithi sha ki Hebrew. Naba ki khun ki yo banta ha kajing long briu. Te uji suru ha kaju karukom ulayo banta lem ha kane kajing long. Knang bada kajing yap undub la ban penjot thiau ya uta wabat ya kabor jong kajing yap. Kabamut ya uksud. Bat undub pelaj ya kitu kibada ka jingting ya ka jingyap kila sha te mrau baro si jingim namar dashisha kamdei bat ki angel ba udon ka jingyadei henrei bat ki khun u Abraham namar kata ladon kam ban penlong ya u kum ki para jong u nadong shadong Knang ba undup la banlong uleng do rang ba uba isne bat ubayai ne ha ka jing syakri ya ublei ban penbiang na ka banta ki pop jong upaj ba naba mau hiru ulasha sitom bat ulasha penshoy kumta ula ban yarap ya kito kibasha penshoy kaktin jong utrai Isungu iau blei. Alleluia, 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 alleluia. Kajing syai kan ban kedau lenti ya ki jentil bat kaburom ya ki paj Israel jongme. Alleluia, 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 alleluia.
don reng kat bat pi. Rengka bapiru. Kajing pulina ka gospel Bakhuid kat kumulukat. Kauramami Trai. Habala poi ka Sngi bakin pendep ya ka reti jimpin kuit yaki kat kum ka ain u Moses. Kikimi ki pau Jisu kilara ya u she Jerusalem. Banaiti ya u ha u Trai. Kumbala to ha ka ain u Trai. Ya u kun prang Sngi bara en sa kot u Bakhuid ha u Trai. But banterwa ka jingkinia katkum balabu ha ka ain utrai. Daki ling dikur shijur ne artili ki kon paro. Tela don ubriyo ha Jerusalem ubakirteng u Simeon. Baduni ulalong ubriyo bahok badu batipale. Uba lakmilindi ya ka jimpenim ya ki Israel. Badu mensiyam Bakhuid ula don hau. Ula yok tin na u mensiyam Bakhuid ba unam iap. Lemda u yo Ishua ya u Christ jong utrai. Da ka jingalam u mensiyam. Ula leisha ka temple. Bad haba kikimi kipa kilawanra ya u kullong Jisu. Banle ya u kumba dawa karati jonga ain. Ula kundup ya u hala kiksangdi badula ya ro ya u bale badula ong. Kotrai menda to shasha ba u shakri jame un leit haga jingsuk. Katkum gakten jame. Naba ki kamajanga kila yo ya ka jimbenim jame. Kaba mela penkare hakamat ki paid bendriyo barro. Ka jing shai naga binda ka jimpen pau hagi gentil. But nagapinda kaburam hakipayed Israel jamme. Ka gospel jong utrai. Kajingya roya miku Chris. Ko himen ko para beir hau Trai Jesu Christ. Minda ka Sngi kabalang karake ya ka Sngi jingkantang ba jingaiti yau kulungu Jesu hake temple. Dak jin shisha kane galanga Sngi bala karku. Namar bun sin kane ka Sngi buram ka hap haki Sngi poya but bun gi buryu kim ji yoshi mendalang ha kasngi buram kat kumkine but don bun gi buryu kamju tip shapang kane ka sngi buram jingaiti yaw kullung Jisu ha ka temple daka jingshisha kane ka longa sngi buram ka bakam karpa namar kane ka sngi buram ka pinyade bad ka jingim riniyam ka jingaiti yaw Jisu ha ka temple ka yasrim bad ka jingaiti jong ni kiriniam hakamato ble ban shakriyam haba lawan aiti ya ukulong Jisu ha ka temple kikimiki pa u Joseph bad ka Maria kilawanra kat kumga jinglong jongki ya kisim ki balong ki dakishin jongki baduk kilawanra artili ki par bad linked core namar kane kalong ka jimbatai halor ki jingaiti ka jingtarwa ka baki de ben tarwa kadba ki van yalam ya ki kon prangsni jongki banaiti shaka temple haka kitab Exodus ka ba katlai ar kaktino bleka ang yaw kon balaka ningkom deben aiti hautrai malakitliu ing Israel ki haben kongo ya kaneka jingikai jimbata jongo bale baki deben aiti no ya ukun prangsngi
Shaka jing shakri ya ubale. Aiti pinkandang iya ukulong sha utrai. But u Joseph but ka Maria teisoti kibalong kibario bale. Kila kongu iya kane ka jing sawa jonga baneng. Banaiti iya ukulong u Jisu haka jinglong burio jongu. U Jisu ubalong ubale but ubalong uburio. Ulayay lemba ka jimpinyay jong u Joseph but ka Maria kum ukun bakongu jonki. Badu Jisu ulayay lemba kaneka pang. Ulalong uba kongu. Ulalong uba kaloy ban kalalong ka langkinia nagabenda jongi. Ka jingaiti ka kadaw hangi. Ka jingkaloy jongu balong ka jing langkinia nagabenda ban penim yangi. Naki pop jongi. Badu kumjuro kaneka jingaiti ka kadaw hangi. Ya ka mission jongu Jisu. Ka jing tumu jong ka jingwan jongu ha kane ka parte. Ka jing tumu jong ka jingwan Jisu. Ka jing tumu jong ka jinglong lingdo jinglong snam jongu Chris. Kalong ban kindiyu ya ki buryu batalon. Ban kindiyu ya ki nompop sya ka burom jongu bale. Kane kalong ka jing penim kabangi baro ngitrang haka jingim. Commission jongu Jisu kalong banya trailang bat ka donur jongu belai upa. Ka donur jongu belai upa kala kende barabor nagabenta ka mensiam jonge beriu balangap haka tliu jonga pop badu Jisu la wan hiar hakane ka tliu jonga pop ban kersiu tia yangi nangda ban ra yangi syaka senda jongo bale ban aiti yangi baro sya ubale ka jingaiti jongu ha ka temple ka penken mau yangi ngi ivei pa ivero ngi de ban aiti penken tang lembau Jisu sya upa But kabamot ngideben imya ka jingim ka Bakhuid man ka kilipmat kanamba kabor ka itiar but ka jingtumo jang ka jingaiti Jesus Christ kalong ka ba seiso ha ka jingim jongi ha ki ingasem jongi ha ka jingim jong mal ki brio Lada mga bad mapi ngim tre ben ya tre lang bad kane ka saindur bakrao jongo bale ngidang pinpulong ya ka jingwan jongo Chris nginang kindait ya ka jinga ka bau bale wala terwa hangi lembau Jesus Chris dena kata ka daw ko himen ko para ngide ben puson jiliyo halor kane ka pang Habang ipinyasarim ya kane ka jingaiti jongu Jisu ha ka temple baat ka jinglong riniyam ngilaban yo u Jisu ubala im ya ka jingim baduk Jisu ubala im ya ka jinglong bakongu u Jisu ula im ya ka jinglong basoti kalong ka da ka shinru jong malaki riniyam nagataka daw ha malaki seng riniyam ya ki father ki sister ki pla hakamat ki paidba ya kine light tilli ki jinglong ban im genom kane ka jingim banlong ki ba kongo banlong ki ba imduk banlong ki ba im soti bad u Jisu upen kan mau yangi ki riniam mendakas ngi bangide ben kindiu burom ya kane ka jingaiti jongiro ha ka jing shakri ya upaidba lemba ka mission jongi hamal ki seng riniam ki don ki mission kaba mi na ka donur jongu Jesus Christ lemba ki nong seng jongi lemba ka nong da jongi nagataka daw ha ka balangi don bun tilli ki riniam ki babud ya ka jingim mensiam kaba wan na ka nuksa jingim jongi nongda but ki nong seng henry ka mission kalong kaju ban pinur long ya kaba u Jisu ula wan le ha kane ka parte Nilaban yo bad bon ki sen riniam henry baro ki seng riniam
Kayaid kum ki pilgrim jangka jingkermen kum balong uni usnem jangka jubilee baru ki seng riniam kilong ki pilgrim jangka jingkermen namar haka donut ka jangki kadon ka jingkermen habaki koloi banaiti yalade shaka jing shakri jangu jisu habaki smai yakene laitili evangelical council ni ang ka jinglong do jinglong soti ba jinglong ba kongu kalong ka dakashin laitili klor ba kadau yangi banyad yakalindi jonki pilgrim bad kane kalong ka jingkermen jongi kumjuru mga kumuriniam ngarung adon kaneka jingkermen hapo jonga bat kaneka jingaiti jonga kaneka jingpen gantang jonga kumriniam kanum kuchu ha kaneka parte henre kan kut tang habanga poi shaka sinda haka sinda jongu blai upa haka shadem jongu blai upa kumba ujisu ula shang haka shadem jongu jisu ula shania haka shadem jongu jisu naka shadem jongu jisu lawan hiya benyalam yang ibaro shaka shadem kaneka longa jimut janga jingaiti ya ujisu haka temple habangi puson halor kaneka pang ko himmen ko para ngi ivei badon ki ingesem ngi deben soto kimju mi yakiriniam kalam ke yinka sem baba nginum la bandon ki riniam hakinga sem jongi lada kikimi ki pa ki im ningkong yaka jinglong riniam haka jingem jongi lempa ka jingai ti jongi lempa ka jimpen kantang yaka donod yaka mensiam yaki kon jongi haka jinget kilaban se habar yaki riniam kilaban pa bat penslori ki kon jongiro ban late long ki riniam namarka jingdon jangka riniam kalonga kaspa ba jangka balang kaspa ba jangka balang kalonga jingdon jangki riniam nadu bastang jangka balang kide ki riniam kibela penkantang ya ka balang lemba ka jingsha shitom jangki lemba ka jingim ba penkantang jangki lemba ka jingkoloi jangki ben shashitom what happened ge jingjen jar ka ba bon chait bon ki riniam nadu bastang jangka balang kila play ya ka snamna ka benda ka jingai kila jade ben im haki rikenja kila jade ben im marwe kila jade ben im happened ge jing kila jit ban leisha ki jakka kaba ki bru kim nushu ban tur ban yalap ya kubar baba ban duai ban penkantang ya kishnong what happening jongiru ha kishnong ki tao jongi haba ki wan shong ya ki riniam ngis ngosh ngain hadu kata namar ka jingdon janga riniam ka penkantang om tang ki ying bakisa henre ya kishnong ka tao baroka way bat ka jinga e kaba mi na ki ying jongi riniam kawan ban bit yangi man pa iwei ya ki ingasem habaki kon jongi ki yo I ya ke nuksa jingim jongi riniam makiru kinstang banong ngaru ngakwa banlong riniam ngaru ngakwa ban late long lindo ngaru ngakwa ban naiti ya ke jingim kam kerpang naga benda ka burom jango balai de nakata ka daw ko himmen ko para lada manga bad mapi ni im ha ka jingkemen bad ka jingsuk badap da ka jinga e kalong namar ka jingduwai jongi bun ki riniam ni esno shapangi riniam ki bela pelot ya ka por ya ka jingim jongi ha ki rikenja don ki riniam ki bela im kalambam kalam di banduai penkantang ya kabalang minda ngi bahro ngi snaukuman ban im hakane kabalang namar ngi de ban kinmau don bon ki himmen ki para jongi ki bela kharad lendi yangi lemba ka jingai ti jongi kab habangi reke kaneka sngi burom jonga jingai ti jongu jisu ha ke temple ngi don kam ban duai ban ngi don kam ro ban pen pe bat pen randi yala ki jonki inkasem kanamba kin mina ki inkasem yaki kun ki ba ang ime ipa ngaro ngakwa ban long riniam ngaro ngakwa ban late long father ngaro ngakwa ban late long sister minta pide ben kli yala de pi ki bas ngap yenga ko himmen ko para
Kato kimine em naka jingim jongi naki ingasem kiriniam. Kato pilani em ong haka jing slor napadeng ki kon jonga ngatekana en sa don ki kon bakin kelalong kiriniam bakin lalong ki lindo. Kiriniam kimi naki ingasem jongi khaba ngidon ki kimi ki pa kiba kalalong ka klur bakadaw ya ki kon sya kata ka jingyahit pelkirim minda ki dona ba ki kimi ki pa ki kalalong ki klur jong ka nuksa baba haba ki kon jampi ki peit iapi khatokin ong ne em pa ngakwa ban late long padar haba ki kon kinde jampi ki peit iapi kimi ki pa hatokin ong ngaru ngakwa ban late long sister namar kaying kasem jongi kastang ban hiar na ka jinglong oble kaying kasem jongi kastang ban hiar na ka jinga e jong oble namar kila benchet halo jongki ye ka jingko salai perte bad ka jingsno ba perte bad kabatap yeki hakaban yo I yaka jingshai shalindat jonga jingim bun ki kon jonki kistang ban em yaka jing bad ki be yaka jingsno ba jonga parte ban yaka jingkoi jongo ble hakaba ki kon ki pe te ki kimi ki pa kimju yo kano ka nuksa jingim pinban ki yo nuksa basiniyo kaying kasem jongi kakastang ban kalalong ka jaka badum kabakyar na ka jingshai jongu Chris haba u Joseph bat ka Maria teisoti ki wan yalam ya u kullung u Jisu ha ka temple la don uway u temen ula dum ki kemat Henry haba ula yo I ya u Joseph bat ka Maria teisoti ula laban yo I shaikadar ya u kullung hakakti jonki badula stang ban ngawutu shai ba uni u kullung ulong unong penim u mesaya daka jinkmen ula ra ya u ta u kullung hakasangdi jongu badula ya ro pendon buram bukumno ulaban ngawutu shai kadar yakane namarula yo I yaka jingshai bapernai bataba haki kemajongo Joseph badka Maria teisoti kikimi ki pa ki baba kin stamban kadau ya kiwe peit ya kun jongi hainga sem jongi kilong ki kun jongo balai bat ki don ga sain dur ka bakerpang wat ya kitmen ka badum ki kemat ulaban yo I ya ka jingshai ka bapernai ka bataba saudong jongata ki inga sem minda ha ki inga sem jongi om don chu ya ka jingshai ka bapernai tangi jingdum suda namar ngis ngawutuhi yaki kam ki ba ngile bad ka rukam im jongi kam ya de kindia turu bad ka jing kod jong uble ha ka jingem jongi namar ngilong ki ba be yaki ke baro ka ba pinsno ba yangi shipor arpor namar kane ka daw ngi penia bun giriniam ngi penia bun giriniam ngi penia bun gilindo haki inga sem jongi ngim sha yaki lindo ban mina ki inga sem jongi ngim sha yaki rinium ban mina ki inga sem jongi namar pi ki kimiki pa ki bas ngap yanga pi pindula dia ki kon jambi balong rinium balong gilindo kaba mod pilong ki nom penia yaki rinium pilong ki nom penia yaki lindo namar ka jing kusalai jingim jambi bahad ka jing snobha perte bahad ka jimbe ya ka rompong janga perte pipeniap ya ki riniam namar pimju ai por ya ki kon ban pasiau ha ki skor jangki ya ka jing kordor janga jingaiti ya lade shaka jing shakri upale lesi pilongi ba pelut kambun por kambun pisa nagabinda ban papule yeki kon shaki college ba itnat babatam henre pilang kapana ban pa yeki kon jambi
Shaki college jongu Jesus Christ. Pilong ki bakapana ban perlu dia kapisa ka tengah ban ki kaya pi ban long ki bayi dia u Christ. Dena kata ka daw ngala ang buon ki kimi ki pa kilong nom penyap ya kilingdo nom penyap ya kiriniam ha ka jingim jangki. Ladangi peit ha buon ki inga sem jangi. Minda ha kene ka juk ki kapana palat minda kila pendona ya ki konru. Ngidon arngut ngila biang arngut kane ka policy minda habun ki inga sem junkie enai ka bon ngut ki kon kabamot haba ki mi ki pa ki shimya ka jengrai banyum ka bon ngut ki kon ngala banong pidam peniap ya ki lindo haki inga sem jumpy pi peniap ya ki riniam haki inga sem jumpy. Haba kino ki jingrai kaba pishim persha ya ka saindur ka jango bale kaba hanadu bastang janga perte haba uble ula taw ya ka perte ula ang nang ka nang roy kanamba ngindon bon ngut ki kon haki inga sem jangi banlongi riniam banaiti pengandang ya ki shaka temple minda walada pikwa walada kikun kikwa banle kimi kipakin pasiaw kokon pidon marwe mo mano ban peit yangi kikimi kipa habangit temen hakane karukom ngi pindulad iya kajing roy jangga balang ngi kanglad ya commission jango bale ngi kanglad ya ka jingku jong ka balang tang ladangi don giriniam ha ka balang kanang yo jingku pisai dios ngo bun gi pait kristan ki ong habangi don giriniam ha ka balang jongi habangi don riniam ha ka parish jongi ngis ngo pe shibun pisai dios ngo pisai ong mapiru bale namar ka jingaiti jongi namar ka jinkandang jongi kapar hapiru ya ka jinkoi lemba ka jingdoai jongi mangirong yopediang jingorku ladangim don riniam shu hakabalang ladangim don riniam shu ban mina kinga sem nginnang dona no kaneka benda jonga jinkoi lada ka dona jingkoit ha ka imlang salang ha ka balang jongi ha ki inga sem jongi kai ka ban sajia katshaba dona ya ka jingshai jongu kris katshaba dona ya ka jinga e jongu kris katshaba dona ya ka bor jongu bale hangda ka kalain ya ka bor jonga jingdum katshaba ka dona ka jinga e jongu kris hangda ka klein ya ka bor jonga jingdum uksoid unang klein haki jaka baduna jingaye nama ruslur ban shang hangdo lada ki inga sem jombi kadona ya ka jingaye bad ka jingar ko jongo bale hangda uksudu nur ban rom Henry ka inga sem jombi kadap da ka jinga e jongo kris ka jingshai jongo kris uksud nod lanoru ban rong bad ban pensho ya ki kon jangata ka inga sem nakata ka daw ko himmen ko para ka inga sem Nazareth kalong ki inga sem baslor shisha hapadeng ki jingduk janghi kilong ki ba kongo kilong ki ba imsoti Bad kata ka jinglong jangki kalapar saudong kalabit ya ki nong Jerusalem barokawe kalabit ya ki nong Nazareth barokawe kalabit ya ki nong Bethlehem barokawe bad ka jing shai jango Kris kalataba ya ki beriyo baro minda ngidon kamban puson jiliyo ngidon kamban pen kare yala ka donod ka men siam jongi pi ki bas ngap yenga kam dam pi ngap yenga online kin mau yakani
pidon kam ban pin priang ya ka kubar baba jungu Chris. Pide ban long ki missionary. Pide ban long ki riniam, piki kimiki paru, pilong riniam kawe kaliang namar piru pilong bala syapin kanta nagapinta ka jing syakriu Chris ka baptisma jampi ka jingim kristan jampi ka kot ka verengi ban syakri ya uble ban kersyan ya kabala ban long ki missionary ban long ki papin beriang ya ka kubar baba ka gospel nginang duwai hakane ki yukirish Bakhuid nagabinta kane ka jingay ba ensami na malaki ingasem ki kunjangi banlong kiriniam ki kunjangi kinio mensiam lemba jompi ki kimiki pa ki kunjangi kinio mensiam lemba ka balang Bakhuid lemba ki snong ki Bakhuid lemba ki buryu ki Bakhuid piki kun ki basngap yenga kin kordor ya kane ke jingkot hapadeng ke jingkot baro haka parte ke jingkot balong rinium kalonga bakong santa lese pimio kaspa kumba kiwe kiyo lese pinumio ya ki kerdan kumba ki riperte kiyo henry ke kerdan kaba apya pi kalonga kerdan kaba palat liam kaba kino ki buriyo jangka parte kimlaban wat posniuru ha ka jingim choki dei na kata daw ka jingkot balong riniam kalong ka ba kongsan wat nam penyap ya kiriniam wat nam penyap ya kilindo wat nam pendulat ya kilindo wat nam pendulat ya kiriniam tolong ginong kersan ya kiriniam tolong kibayasay nagabinda kiriniam haba pidon kiriniam haki inga sem jambi ka kameram jambi kalong arsha banduai yaside bat kershan yaki bakilong ki jingshai man ga kerlip mahajong ka jingim ba ka jingdum kanum tapshu yaki namar kano ka daw duai ko himen ko para bat kershan yaki riniam duai nagabinda kiriniam trang balong kiriniam ba ka jingim jongi kalong ka basaiso jisu be karko kardo yangi baro kiba kershan ya kiriniam kiba ya kiriniam kiba rangkat bat kiriniam kiba don kiriniam haki inga sem jongi kiba don gilindo haki inga sem jongi babaro kida kod jongi inga sem kinang roy parum pare daka jingid bat ka jingsbun mensiam ban kershan ya kiweiru pat kumjuru ko jisu karko kardo ya bahar ki kon kiba pinbriang ya ka kubar baba kiba shimmenda hagane ka jingi kai baroka we ba makiru kinampen shloria kiwe daga jing spoon men siam jangi karko kardo bahar kiba ngap ya ki jingi kai kiba shim kia kane ka jingi kai ba kinang yo jing karko haki inga sem kadba ki pen ngap ya ki kon jangi kane ka kendin bala pasyat mame ba lemba ka jingsam jingkershan pat ke jimpin priang ya ka kubar baba nginyo buon ngut ki kun ki bashimen dalang bat ka mission jame kabalong ban penim ya ka mensiam jengke brio enyaro ya Trai Jesus Christ amen ko himen ko para tongin ieng tongin plai ke jinge ke jong Lai spa and repuwe. Gange juble upadon bo nong thau ka breng bat ka Jangi Jesu Christ la punya
kiu shabne ushong akakamonupa unwan patban bishar yangi ngange ngaungen simbaku amalang katolik Bakhuid hajing mapop hajing mipa hajing im kabang juku Ablay ko pa, ngis ngungu yame, nagabindaw kun jame, balawan man kindiyo yangi vay pay vay, siya ka jinglong ublay. Karko yangi, karko yaki jing karpad barit jangi, penkantang yaki jingang nuud jangi, bangin dupla, banyat trelang, barkat kam jimpeni man kakalip maap. Nakabantao ko Bakhuid jangi, ubishop jangi kilingdo abikatkes jangi, bakindo pendap ikikam, balapan kam ti ublay haki, dakajing it barabor, dakano kano kaway pat kajing tmu, ngikerpa imi ko Trai, Ngikarpad yame ko Trai, nakabanta kani kadampay kristan jangi, ba uway nangi, undup long, unong lam kubor basisha jang ublay, haki way pat kibrio baro, ngikerpa imi ko Trai, Ngikarpad yame ko Trai, nakabanta iway pa iway nangi, bangin debo jingkan mau, kumno ublay ula IT hangi, kakam banle man kasngi, baro si jingim, bat bangin yale si tamban pendap yaka, ngikerpa imi ko Trai, Ngikarpad yame ko Trai, nakabanta ki kristan baro ki basya banben, bakindo bread yala kajing shanya tang hakabor ba kajing it ublay, da kabangit skem ba kajing janjar ba kisya kanyalam yaki sya kajing penem ngikerpa imi ko Trai, Ngikarpad yame ko Trai, nakabanta ki brio baro, da kabasngot ho ba ublay u it yaki nado basdang kapratay, bakindo sya shkori kajing khot jung u, bakin yo jing map, bat bandup lat ngikerpa imi ko Trai, Ngikarpad yame ko Trai, nakabanta ki longing longsem, bakin buot e kanuksa ka Maria Taïew sutibaw Joseph, kibako ngu ya ublay, bat kiba yakaktian ublay, bansay ki khon ban long riuniam, bakin IT ya lagi khon ha ublay, ngikerpa imi ko Trai, Ngikarpad yame ko Trai, nakabanta kibala IT, kentang yala di kum lingdo soblay, bat ki sister banang la ban Jisu, ngikerpa imi ko Trai, Ngikarpad yame ko Trai. Ablay ko pa, baspun bat bayisune, ngis ngungu yame, nagabinda kani ka jimparkat, Bakhuid, me betsiap, hakadonur kamen siyam jangi vay pay vay. Kadbangila pin pao, yakini ka jing karpad barit jangi. Ngi karpad yame, bamen nam pin kantang, yakini ka jing karpad jangi. Bangil lang siya, kiba karshan yakiriniam, kiba eat yakiriniam, kiba pinmi yakiriniam. Bat kumjuru ngiduay, nagabinda baharo kilindo bat kiriniam, kiba artatin yakijingkot, kiba don hakajingsko kulmar, kiba pinjaburam yakajingkot junki, pamakiru kinsno skem hakajingate bat kajingkot, banlong kajing shy jung parte. Ipan yakane daw Chris utray jungim. Amen. Laispa and repusah. Laispa and repusah.
Toya duai ko himen ko para baga jingkinya jonga ba jampi kallang ba pediang khon hau blai upa ba don bor ba ro To trai pedeng jingkinya ni ti jongpi na kata ka jingro ko buram ka teng ko jumu jimun to yang i berpalam ko jumu waro ko wei ko trai ngikar pat to ai baka jingai balatarwa da ka balang jame kaba shat kamen kalong kaba pinsngoba yame ubalamon ba ya ukun balaka marwe jame entarwa hame kumukun lambro bakalem tobria nagabenda ka jingim janga parte ubaim batsansha genom la genom Amen utrai undon rengkad bat pim Rengkat bat piru to kentiu yala ki donod Igin tiu kisau trai tongina ingu ya utrai ublei jangim Kasong hok bat kadei dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadai ti jangi bat ka jimpe ni miangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrad ko pa bakhuid ko blei badan bor bat bam jikut namar hakane ka sngi ya ukun jong uba na bam jikut laiti haka temple palapen pau ya u da umensiam kum gaburom jong Israel badun jing shai jangki jait bentrium but kum da ngiru ngitur shajan da ka bakamen ban yashem ya ka jimpenim jame ban yaso bat ki angel bat ki rikoin haka jingrawai ka jingero yame khatba ngipen bana kalem sangem Bakhuid bakhuid yu trai bakhuid yu bleki pa bleng ba perteki da uram jombe durwayu bleo sana kabor bat kaburo durwayu bleo sana Sana juno ya royu tamawa aka kerteng utrai menemba pertegi da kamuram jongme turwayu bleo sana gamor bat gamuro Turwayu blei Osana juno ko himen ko para hagane ka por ka bakentang tam inang IT yalade shau jisu kajingang nu jongi shimet bangiru ngin imsoti imkhoi im da ka bakongo im ya ka jingduk midwai baniaiti yakilindo yakiriniam baro bakilong kibakongu bat it yawu kris bakinang kindi buram yaka jinglong riniam jangki yaka jingandang jangki bakinam pin bersi yaka jing smai jangki ni duai ba umensiam Bakhuid unwan hiar halo jangki but un kersiu tia yaki baro yojia don giriniam pat kilindo balakala blem naka jingkot bakentang ka jongoblai ngipen kantang da ka jingang nuut ublai jingang nuut mensiam jangi kaying kasem jangi baro
Yaki kun jangi baro. Yaki kun ban sakka naga binda jangi. Bakin yo bit da kane ka jinglong oblay ha ka jingim. Dashisha melong Bakhuid ko Trai. Katemay jong ka jingkoid barom. Namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwajangi da ka pa ya umensiam jame kum ka umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagasna jangu Trai jangi u Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngaba. Ula pediang ya ka jing sha shitom. Ula shim ya upu pada ka bai ngu yame. Ula kedia yavu badalai halake senran u om. Toshim batabam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benda jumpi. Hagaju ka rekomendala le yabam ula shimya ka kuri badda ka baingo biang yame ula yaka halake senran u ong to shim batadina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batte mai badbam jika yaka ben penmi naga benda jumpi but naga benda ki babun naga benda ka jimap yaki pop le yakane ban kan mau iangam. Kosnam bakardor jangu Chris. To pen koid yangi. Pen koid yagi mensiam hadim pen koid. Pen koid pen kia yagi bapangi bashitam. Yada yangi nau bamen naki klam. Ka jimmaya jong ka jinge ben bna ya jing yap jume ko Trai bani pla ya ka jing mi pa jume adu Amen dawan aduh amen dawan namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Trai u pu janga jingim ba dia ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidam namar mela nyo yangi ki babit ban yang hakamaja me bad ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ki bayo binda hakamet bagas namu Chris ngilong ki bala penyateli kawe da umen siem Bakhuid taken mau ko Trai ka balang jame kabala priang hasatala ka parte pato penjanaya ka haga jingi rengad bado Francis upa Bakhuid jangi will bad marwenu bishop jangi bad baru ki lingdo bad ki riniam takan mau lemru ya ki himmen ki para shinrang bat kinte ya ki bayid batoy jangi bara bala kalad na pedang jangi ki lindo ki riniam ki bala kalad na pedang jangi ki bala Trai na gabinda ka jimpin priang ya ka kubar baba haga tain ga jangi ki bala yotia da ka bakarmen ya ka jimmi pat badia baro ki bala kalad no haga jingis ne jamme tapediang yaki shaga jingshai kakamajame to isne yangi baro kam kerpang ko Trai kini ki kun baro ki ba wan na ka binta ka ne ka inner healing retreat
kiba pang kiba shitam kiba trang ban roy haka jing immensiam karku kardoru yaki riniam jangi yaki lindo jangi karku kardoru yaki kinabara badon hapadenge jimpen kare kamda me kita ki kina shinrang bat kinte kiba artatin yaka jingko jangi bakinang scam haka jingi ya ujisu ngi karpa dia me barengkat bat kamaria teisa di Bakhuid ka kami jango bale u jasa Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki Bakhuid ki bela pensaba ya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haka jingim bam jikut bat bengira bat pindan buram ya me da u konja me u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kanlang hame uble uppa badan bo hake jingelang kave jungamen sem Bakhuid barok buram bad ka jingyaro junom la junom ko himmen ko para kadbang iduwai na kabinda ka jimbam kabaman kasngi ka jinga e kabaman kasngi ai ti karpang kayinga sem jangi ai ti karpang yaki kon jangi ai ti karpang yaki lindo pagiriniam pakin yaine haka jingkot but en samiru ya bon ngut ki kon jangi ban late long ilindo pagiriniam riniam na kayinga sem jangi Idwai na binda baharo kita ki kon ke badon hapadeng ke jingar tatin tese ki bakuslai ya ke jingkod ke jing oblai pakin scam ha ke jinget pakin scam ha ke jing sautu bat ke jingkod jing oblai ha ke jingim changkiru kopa jangim ba habengim kalong ke Bakhuid ke kateng jome kalong ke ima jome kalong ke mon jome ha ke deu kumba beng toai ngiminta ke jimbam jangi ke balara kasni padama bingi kereng kan jangi kumbangiru ni mapi ke beresniu yangi padbatilam yangi isya ke jimpan shoy nrai taplait yangi nagabat siniu top light yangi ngi karpad ko trai na ke jing siniu barra ha ke jing spoon jamme tai jing suk jing sign ha ke sngi jangi kanamba da ke jingera ke jing sne jamme ngi light bara bona ka pop pangin yo jing da na ke jing jar barra kadbang idang ap kemendi ya ke jingar men Bakhuid but ke jing wan pa jong nam penim jangi u Jesus Christ Namar ke jome ka lam ka ima ke jome ka bor ka ulam junam la junam ko trai Jesus Christ mela ong ya haki apostol jame ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy what paid yagi pop jangi henry ka jingai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai hakai ya ka jing suk bad ka jing etale kawe khat kum ga mon jamme mame uba im pada basensha junom la junom Amen ka jing suk trai kandon bara bor renka bat pim Ringa bapir dap da ka jing hir jungu Christ tongin ya ingu markelia lang bro jong play me bagin no ki pop ka perte to snow se ne yangi go kun lang bro jong play me bagin no ki pop ka perte Bakit nakipop ka percaya to ay jing sukyangi hakami
ukun lambro jango bale balakitno kapop janga parte sukito ke balakot shaka jingka wai jango ukun lambro Kada belong wishop mandung ko bayeng junga. Reshom tagakatia yun sim junga kasakyaki. Kamet bargasnam jango Kris kan rianga shaka jingin bam chikut. Amen. Ya Rab ding pna
jai pde ba klem jing le men le kone mane ban le namar jo me gat bang adon bat lo jin ai jo me yap ken lo namar jo me hakmen badashito lembein lani burom jingim kan long juno namar jo me jingim me ai namar jo nga bat nga ngam la go trai klem da terwa la ga jingim sngau ngu wat la ngadu kerdu adu kasngi kadu namar jo me naket kajing isne namar jo nga lasna mela tese halor dipna ikai shitom Trai Jesu ngis nungu yaming iro yaming namar ba mela wan hapo ka do kamen siam jangi hagene ka sngi buram janga jingai ti yame hage temple hagene ka sngi buram jangi riniam baro kilindo ba sister pen gandang yang ibai pai bai pen gandang shushu ya kilindo jangi ya ge riniam jangi bakindup long ka jingshai janga perte kumbalong mame करको कर दो बार की किन्ना बडन हापडेंगे जिम्बन करे बन लॉन्ग रेनियम बन लॉन्ग लिंडो बाकलम मर्ततिन की न्याय शपरंग जिसु करको कर दो या की इंगसेम बडन के लिंडो बट के रेनियम बटन जुरे की इंगसेम बत्रंग बन पाई इकोन बन लॉन्ग रेनियम करको कर दो बट बन गाय तो या के बापांग की बशितो की बशिम में दा आगे ने का मास बकोड ऑनलाइन आई बकिनंग यो बोर्ड माय हेलो चंगी लेम्बा का बोर ka itia jang ne ga mas bakhoi ta yaki vai pai vai menda pen koi dia ki pen karla ka ba mod dia ki nom pa baro ki ba shim menda ha ga mas ai bor ka jesu men sle ka jesu hallelujah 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 yeshua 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 jesu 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 hallelujah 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 Kohimmen ko para akajingri belengi duai bangin dup iyo yakajimpen jempura nakajimpen shitom shipor hawinius nem jubilee. Koppa ubaha bening toy bakajingay bamela ay hangi haukun jame Jesu Christ
Uhimen jangi, badbaga ling ding janga jingi spoon, kan klang haki dodu jangi, dau men siam bakhuid, kan kersiu biang hangi, yaga jingkermen balakarku, naga binda ka jingwan janga hima jame, to ai baga jinga e jame, kan pengala dur yangi, shaki nonglur lingka bamju shangtai, ban vet yagi sambai janga gospel, to ai baga tu gi sambai kan pengala dur na shapo, yaga jai bengriu, badia ka perthe mariang baro kawai, haga jingkeme lenti batikana, yaga beneng batimai, bat ka perthe batimai, bainda yagi bo jangu bamen la bengno, kaburom jame kan ting shine juna, to ai baga jinga e janga jubilee, kan kersiu biang hangi, ki pilgrim janga jingarmen, yaga jingang nul yagi tiap jingkan show happening. Ai bakata ka ju ka jinga e kan pensa priang ya ka jingkemen pa jingsuk jang nang sius pa jangi satala ka perthe shame ko blei jangi bala karku junam kalong ka buram pa ka jinga ro junam amen iduai naga binda ka jingdomo jangu pa Bakhuid bangin yo pidiang sisya ya ka jimpen jampura ya ka jimpen chitam shipar kopa jangim bahabening kalong ka Bakhuid ka teng jome Kanwan ka ima jome, kalong ka mon jome, hakin daw kumbaha bening, tuway ang iminda ka jimbang joni, kabaga kasi, padamat ang igarin kang joni, kumbangiro ni map ka kabalis niyo yangi, badwatilam yangi siya ka jimban shoy, and ray ka play ni kabas niyo, amen. Kublay ko Maria, kabadap ka jingay, Trai naman pa, karkuya pa na prekinte, bala karkuya usok po jom pa Jesus, Ko Maria Bakhuid komisyon blay tuwain rabinda jangi ginampok minda bakapoy kajingap joni amen. Kaburam au pa Bakhuid barmensuim Bakhuid kumba kalalang kapaminin kong kujunda para po junam amen. To nginya duwai. Dakine kiye Bakhuid kibangilayo pidiang ko Trai to penjanai ia ka jinga e jame hangi but kumba mela penurlong ia ka jingap kemelendi jungu simeon ba unam mat ia ka jingiap tat hadu ba ulayo ban pediang ya ukris kumdaru ai ba mangi kiba mi ban late ya kendu ya utrai nginyo ia ka jingim bam jikut da ukris utrai jangim amen utrai undon rengka batpim no ya ka kli jambi kerpadi ke jingkarku halor baro ke jingdumu jampi. To utrai un kerku kardo yapi badun suma suker yapi. amen To ke kemat jongu kanting shine happy badun peni happy ya ke jingis ne jongu. amen To un peit yapi badun ai happy ya ke jingsuk jongu. amen Bad ke jingkarku jongu ble badan bor baro uppa badukon badu mensiam Bakhuid kan hiar happy kan sa badpi junam. amen Yale suk ban pen bana ka kubar bha jango Trai daga jingim ka jampi. Yesu yaung lei Sun spotlight Ayanga utraya lagi bona bne Sngi pernai blai bashai ding basai durte Cinta balai limba gajing sekalir Borkawa surkakshad bajing skemperte
jonga baju pen baju nge lomba lasanya mabayai irashin turbayai pasiau uju kren uju sneng uju snabianga tenadu dan kihap rala jingaingu syaulo syausim kadonu jonga abayuyu Taïew lai wei lai person waging long trinity jing Kaburam hau kupa berkun mensim Bakhuid dalam bang kong kumjung berbuat jenam jenam amin kun kutam jong Jisu kun mutlem jong Maria yang nyero Trai Yesus Kristus jenam amin